Anderson Higher Secondary School celebrated Parents' Day with students' performances, delighting parents and guests. Chief guest Mr. Gabriel Wahlang praised the school education contributions and announced support for its future endeavors. A commemorative stone was unveiled, honoring the school's founder alongside the inauguration of a new exhibition room. Chapter 41, verse 10. So, do not fear. Ong ïa ki khynnah skul, dang ngeit bha ïa lade. Ngeit ha lade bad ngeit ha U Blei. Bad ki baroh ki kmie ki kpa ki nonghikai kiban ïarap ban tip ïa ki shaei ba ki dei ban poi. Kaba kongsan ka dei ka jingngeit ha U Blei. Ma U Blei u la thaw ïa ngi, u la buh ïa ngi, u don la ka bynta bad ka plan ka jong u. Kaba um kwah ïa ngi ba ngin fail ha kano kano ka bynta. U kwah ïa ngi ba ngin kiew. Hynrei ka shong sa tang ha ngi, ngi kwah ne ngim kwah ba ngin kiew ka jingim. Kiba trei shitom bad kiba trei minot kin kiew ka jingim. Kiba shaithuh bad ki bym tip ïa ka akor ka burom kin hiar ha ka jingim.